Ray let's say kadon kajing sungthu baklah ne hang tai ha ka bai dei bat iktian consultation te hang ha kani ka bill ka pemerintah ka jing penduk no iaitu kentian consultation with headman la ne ki nong sensyar mo kam dei na ka benta ban ai ki jaka henry ka consultation tang na ka benta ban fix ya ka seling Ka Kasihir Autonomous District Council Regulation and Administration of Land Amendment Bill aja fundeu katemu ban mang jakalem yagi baduk bat ban tek lakam yak jingklun jaka ge spa jong yak jaka jong girat kihima bat jong snong yak ni la ong de ostit member ka KHADC bapet yak tenat kendau ke siap ubak power soklet haba pensyai halo ke jing syak thalan baka KHADC ka set sebak bat penduk bo yagi hima girat bagi lang bak snong ubak power ong ba kani ka an kalong ban pentikna bagi baduk ke bomdon jaka kide ban yok jaka na ki hima kirat om ban klun lagi het spa haba kren sikilap thai kubor ubak power rengkat UMDC Susi ubak Matthew Kenneth Makdo kira ong ba kadon karat ke bala ajaka yu riu simet haduk si spa akar kat bagi baduk pat kim yo tang nama bakim don pisa kani ka an kan tek lakam sebak ye kani rukum ban ailat ban klun giriu simet bat ki het spa long ba council kam don ke jing thmur ban kni ye ka bor snong bor hima bor rai anrei ka council ka tua ban ya trilang bo puai long ba council ka weng no ye kenten ya slok bat kinang sensial nama balada penlong ye jing ya slok bat barok kira ki hima kan siam jing ban bu put ne sailing yaki ban ajaka sagi breu nama bagi don lagi spa tali kira o bak pual raong ru kumbalong benta ka WPP ka Ukraine bahkan penek baik ya ke kendau ke siap kum taru kan yang scam hak nong rim bat ban yarap ya baduk basuk ke bemdon jaka raong ru ada omlek menta kan sepoi ke pol bagi jaka ki hima ke jaka raj bagi jaka snong gin selong tang jong gi simet bat ke pateng ke banwan kan sa bu jingkli bat setim nemta ayu gile menta bat ka mat ke banginya keren ka dei harol ka land amendment bill ka bangina menjur bat lapas ngi jaka dorbar ke barang sudap hanu berai jeliu bat aku juga poru na traiki para ko bagi buah na to por hawalon ra yang ka bill ngi la introduce kuma long tik ke kompanya yang dorbar hiru maka kasi ke bekut joka yang dorbar ka ni ka bill kala pas klem kono kono ke jing persyak hawalon ra yang ka bill na kalyang jong chairman ula tha apa yang dorbar bala dalan kiri kendo kiba kuan ra ke amendment halo kan dika amendment bill ke jong jong sam aja riu kila ba submit ke amendment teh kasngi ke bahasa mengen pas lain menjur ya kan dika bill semula dan kono kono amendment bat ngi kan maru atau kasngi ba baro kain dorbar kila pesyak kila menjur ya kan dika bill hoi kala don ka jing panjang pensai nak kaliang jong kiliang pesyak hakapor bangia debate ya kan dika budget speech do yang finance mana kaliang yang finance su dekat ka jing ya benrap lang ni ke jing ya kesan lang jong yi ulah pensaya baro kita ke jing panjang musan kan yang persya bat kunta ya kan ke bil la menjur da ka yim dorbar jong ka hasil automatic council ngi penpau ke jing sokmen bangi lala banwan ra ya kan ke bil ka bangi sngo bakalong ka baton kambha na ka benta kamtam akabedi bat ki right land deni ka ba ngi kham ya tip kata ke jaka jong ki pat ma la kalong ki right lan ni ki cakai pat bat kan ke hima ki badan ki right bat kum juru ki badan ki snong ki thau ki chungi ten le ngi yu i pat adien ba kalami akila pathai khobor spang kan ka jingwan ra ga jungi ki di ka amendment kita don katu kat ni ki bala pensaprian ki social media da ka bashim ya ki katu kan ki lain mo ya kan di ka bil ki badan akila pathai khobor hagi sa jing nakaliang jungi ngim so di su bana pensai mo namar kayun dorbar bor ko wei nakaliang jungi ka liang sensa bakum kaliang pasal kala mencuri kan ka bil stang mangin pha sa u lat jong ka jala lemba jong ka district council affairs ikhnang ban weng ya kan ka jing bom suthu bani ka jing yalam bakla jong ki katu kan ni bat kham tam mangin pensai ye ki pat ba haka badai bat kan ka amendment nginum sim bor ko wei ka amendment mar ka jong bahan ngin sim tang ki katu kan ni
kebala kedo keba ladon kiba yalam baklah kebede bakata kebeki ongka ceiling mo kai gani ka ceiling kebadon haka section 16 jongka Khasil Autonomous District Council administration and regulation act arajar way kenika an kebala pas dakai isi kebadon ni daka KHDC hakini kisnam kebala dep kalau bu ya kata kebenta bakan doi bandon ka ceiling kamut kajengbu limit mo neni kata kajengbu benta ba ki hima ki raj bat ki shnong kin ai ki jakara ini jaka pat ba syakin ki ki riusimat mo baik labu ya kini nama kisnam ki beladap kam simladal lanu kono ki jing te alakam neni ka regulation lani kata ka mo ka jing perking ba ki hima neni ki raj bat ki shnong kin ai ki jakara ini ki jaka pat ba syakin riusimat lani syakin ki kenhut bat kemtang yang li kisam biladap laki pau bat ki spa akar ka jaka ka badai bar yo ki pat ba kala lek penban sekiru simat dan ni tang segi kat tu kat ni ki kenhun bat den la takadaru baka ki isi ke barem kan ka labu ya kan ke ceiling bat kala bu ru ya ke kendon mo banyak kendu ya ki hima ya ki ra bat ki snong banyak keren kumno bangin bu no da kan ke ceiling susu kajing pensai ya kan ka ceiling kemut kajing limit ini kajing bu ya kata ka bagi nak kajing he hadu kat no ke hima kelaban ai ya ki kendo pat ba sekiru simet dan dia sekiru ki kenhun nangta hakan ni kajing ya kendu suka banyak tu ipi ngala pit ba ya ki file mo ki bala penyak khmat da ka isi ke barem kadon kajing ya kendu bat ki hima hak badan lang ki sim ki menteri kadon kajing ya kendu bat ki raj bat kemjuru bat ki snong mo bat kawai ke bas ngutenat bah kan dikaji kendu jongka isi ke barem ban pentrikam ya kan dika ceiling dan ya kan dika an bat kendu ke jongi kelong bakila ban bah ya ke ai ke badan ka wai ni ki kendon jo kan dika lan at ke jongi bak kata kelong ban mang jaka nak diki jaka pat ba ni ki right lan syaki brio ki beduk mo syaki brio ki beduk khnang ba kidu ki brio jongi ki pat khasi kini kadi thik nam ta ki try muluk ki pa kasi ki jongi ki bom don yeng don sem ki bom don jaka ban riang bat kham tam ki bom don yeng don sem ba kin yo ek jaka nakaliang joki hima khnang ma nakaliang joki kin yo ekalat masnai sa sem bat haman la kini ki jingi kedu ngalai i ba ki paro ki sim ki menteri ki rang ba snong ki sala snong ki la menjur ya ka jing temu jong ka konsel bandon kini ki kita ba ki lan bang mo kini ki lengkot kendau kenang bakin di beduk ki besuk ken yo bansna ki ki jing bakladon ru ka jing ai jingmot wan ki sim de ki menteri ru ba la kum do kin pe kham tam ya ki pat ba jongi ki bayo yo ka snim sna yang beduk na ka sokat pedeng ka bagi ong ta ka PMAY jugi ko weng no ikini ka contain bang in consultation with hima right snong kadang kalong kema ni long ki pismat ni la ya kan ka consultation bat ki hima bat ni lap baladang ni pelong ye ni consultation jong barok ki hima jong barok ki raj menjabarok ki snong kembut kan system kan bampor bangin pentri kam ngin bu ye kan ke ceiling mo ada ngilek saka wei pakawi ka snong daki hajar li dan snong ha po jong ni dan daki smart li ki raj berkemjur ki bun ki marangi pelong ko pakawi ka snong kan simpol ka ba ka khandau kan khandorat kan nang tu kan nang lek no nak ni kari ke jongi kali no sikit ki riusimat ke bol ong ba matiu kumta ya so de ban weng no era kentin consultation henry wala ngi la weng no lamba ka dika bel ke jongi ka dika kentin consultation la ni kata ka amna kamsu ban ya penjok tin bat ki hima ki rai bat ki nang henry nakaliang ke jongi pat nakaliang ke isi ke jongi pat mo an ong sai sin ka por nginum le kena kena ki kam le nginum bu kena kena ki trikam bang nyin chu nyon jubor mo le ne bang kham da pek kham da thau kham da pek ba yi ko kombat khando jong ki hima ki rat ban ki snong hoi ka an kala ban khang ya kata consultation le nak kaleng jongi kena ka bong ka mat sai ba ngilong open mo indon ka jing kan kaleng jongi bat ki hima ki rat ka jing bu kena man wen no kan sun kam khang ban ai lat ni man pen step ya kena ka jing pentrikam ya kena kalan sailing mangi idan kam kerki bring on kam ke mangi lap bah ka wei na ka fit bisit na kalang kala department don kiriu simat ki bayo jaka
nakawai na kima jen hadu sispa akar unyo obri simet nang no su kata kahima kan yo pan ai jaka nam taki pai ba ono kan ni kahima kan tang sispa san po akar ka railan ni ka kandora nang no pat kan yo jaka ban ai nang taki brio ki bedok besok ke jumi alanya ai tang sikir simet kumbal ong em limited MC ki jumi maki bala ban thiet ya ki jaka di tang ki brio ki spa ki bahati ni ki sni ki ban tali kalong wa ishar kai ki thiet da ki spa akar bat di leba jom kiru haba kila penkala kandau simat ya ka kandau rai kila ban asyik company ki ban syabar ban sengi ki kana ba kam tat badang yang ki sngi ki beladap dang ki sngi ki beladap haba ka sen KSU kala hiar stage po damesiak ngai il ba kila pasa ko badun kiru simat ki batmu ban tiet ya ka jaka asyik ki jaka badun uriam da ki spa akar tela mangingim bu ya ka seling ka ba social kai kalong ba yo ki jaka ru on tiet ki ru simat bar ka iga banja abai kini jaka ka badon ki uriam kan poin no sakti ki ru simat tengah kau abad ong akan dikepor akan taki nong sensar ki sensar ki hima ki rai ki snong banyak terilang bat ni nyemban kan ko jing tu omong man kini no ya kebor ko jumki ngada pensai pi bina kam kan ko jing tu bangin kini ya kebor ko jumki inya terilang bat ki kam tam e ban create ni di lanbang na kam taki brio ki baduk ki besuk makin yo ke jongki kisam tang mang akan turu akan juga dikepor malang yang sama bu akan dika amendment ke jumki tentu ya ki hima ya ki rat ba ki snong maha baki ye kini ki jakarai lakalong ye ki hospital lakalong ye ki homestay lakalong nam tagi jakarap ketu ye ki bikin da khot da dor barsnong ki dor barsnong ken khot ye ka dor barsnong ki dor barai ken khot ye ki dor barai ki hima ken khot ye ka dor bar hima khnang bakan bu kono ke jingdum kan bu kono ke jing bamsai hapreng ki khun ki hajar hapreng ki nong snong habaka hima ka ai kata ka jaka beri kerja kapat ba sia kita ki pat ba ki nong snong ki khun ki haja ki de pentip bala da ki ai da ka doru mo le se ki ma kin bula ban bu la ke jong ki dor don ru ki ban num su ai ki la ban bu da ka dor na kam ta ka jing kam ji snong ki thau na kam ta ka jing pin pisa ya ki rat kam ta ter de ban pentip pat ba ru lemba ki dor bar snong ki dor bar rat dor ba hima kan nungi ai kumolong mentah ni kam don kan ku jing ai ka pasai kai ka baja sat rat tenring kai ka baja syarat marwet ki babun ki beri ki wan changi balai pi ka disuk sel pi snap man haba ki jaka rai dan syarat marwat sekira tening ta ter ki la poino sekir sina kum ka isi ke dalam da voice of the people party ka ba yang skam ban penek pensa ka kendo ka siap ni kwa bar la ka long kum no ki kendo rai ki ban sa na ka menta ka pateng ka ban wan balarang ngeng ban ong nganu ban ong pi ka ne ka por maka ni lan amendment bill ka bangi ora ngi lembar ne ka sailing ki khun ki kiti ki jung hadin habut ka pateng ka manwan kan pertu kan mau tang yang ka desa konsel re ya ki hima ya kira be kisnong ru bade kan ka por ka jong pi ngio ya kalan banyak penerkom ya ka jaka pa ba la kan ka rep ka riang la kalong ka dasnai snasem kena pertu to hatung game so komen mo na kalang dingi ka isi amdai ta mangi ko ban kemen kum ka isi ke dalam ya kum ka parti ke dalam ki isi ndai ki khot ki parti lang persat kenya kemen lang ban baki ke menjur lang ya kan dikalan amendment bill baru pak juga ka riru jungir usung sngai bangi don la ka jong ka khando ka siap ki beduk masuk yo kalan masna ya ki jing kisam ti tai di jing persai ma ko ban persai pengpi kan ka por khnang bakan mendon kando ka mo ka sa nut bat kum juru ka ka jing ilam bak nga susi ban i ba tang na ijing tho iba silain ka social media oh lami kata ka jing tho ka bawa na pani senjuk bro oh tu BBP tu bos kuni bor baik nak su nyon ni ke dor basnong na lang sadar sang atep ke bor basnong ba mati lang sadar itep ke ka mami kami lam snong ba nginum le kan ro bangin nyon ne ngi kni ke bor basnong ngi ngin pan khan su habangi ong ba habangi ai je karai depan khot ka dor basnong ka ngi pan ku bor ki pai ba kamla balong rai tang usim marway bar ki menteri kamla balong bon rai tang usim rai marway bar ki menteri ani kiling do ki pasam kam tata kamla balong ba tang usoda sekretari ba ka khot setiap komiti jong kisnong kan rai de ban tip yu pai ba khang pai ba sai maka dikajak habong kajak rai kajak jong pai ba kami kajak jong usim marway kajak jong menteri marway kami kajak jong saudara yu sosnong kajak jong pai ba udah ka hok tip ya kajak ka ba
balabu khanang daki mandai na tai chokki Khas Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land Act. Kandiat ka bay day bat kani ka isi ka bamanta nga syukwa man pansay sa pigi ba baro ba kam samlale ya kanu ka kam ka babakla lane ka bayat lat na ka ka ba ka dis council ka di banle Henry ka syupan klan ya kaak kebeladap panpas nadu senam arajar arpuwe hadin bang ilayoi nakaliang jong ka isi ya ki jingdon kam ban penbet tani ban penbahas syusyu ya kani kaak kebelapas hadu nadu senam arajar arpuwe ke baplayo snowru ya ka jing pensai nakaliang jong executive member dia nakaliang ke jongi ngibu ya kani ka kentin ke baong ban bu no ya ka seling kalan seling ya ka ba ki isi barim kila persyang banle tenrai lese kadon ka jing sungthu bakla hang ne hang tai ha ka bai dei bat iktien consultation te hang ha kani ka bill ka bamenta ka jing pendu no yaitu kentin consultation with headman lane ki nong sensyar mo kam dei nak benta ban ai ki jaka Henry ka consultation tang nak benta ban fix ia ka seling kam don kanu ka jing penduk bor ia kirang ba snong lane ia ki hima lane ki ran Henry namar ba haki di san snem kin rius nem lalet no no snem arjar apwe simlala ban fix ia ki lan seling Henry hadian bakani ka isi batmai kawan hang ne po dis council ngi sudon kam no ban fix no ekani ka ceiling khnang ba kibreu ki badok ki basok kinyo bantalem gani kita ki jakarat balay niyo tangi kita kibreu ki ba hespa kibreu ki khlan bor susi banong ba hakini ki snem ki balalit no ki jakarat bunsin ki let sa kibreu ki ba don kaspa ka phau bat kita kibreu shimet kibaran kaspa phau ka bor kibat tang deki san akar na sipo akar handai deki spa akaro te kani ka penlong na ka rirat cakari kenti mo ka ba kibat ya ka jinglong try ka jongki te de namar kata ngisuman pensai hang ne ba sasisin ba kani ka bill ka ba lawan ra da ka HDC lang ba ka isi ka balailam khamat da ka PPP kumbangila kular supat ba ya ki jakarat kimdai ban sentut dan kimdai ban tut no handrai ngin sumar kendong ya ki kenang ba ki pateng ki banwan kin mentoy leng ba kini ki jakarat te kendiat ha ka bai dei ban kawai ka benta ka ba lese kumbangila ong na hang ni ba mo ka ba kani ka bill pandahadin bakla debu ya kani ka fixation la ni ka fixation jong land selling mo kumala panpau do executive member ko kumba ka homestay giyo arakar la ni ka industry saw akar kani pat kam khanglat pat ru ban ong balada kini ki homestay ki don kam let's say lai akar mo ki don kam lai akar kamut apa ki don kam lai akar kamut ba kadai banyo ka jing menjor nakaran bat kum juru kede ban panjing bet naka isi la neka dis council namar kani kam khanglat mo ban ong ba ngilabu kani ka fixation kamut kan long bet thik kumne hendrai ka jingmut hang ni ka long ba ki raj la ni ki bor hima kila ban ai na ka benta ka homestay hadu ar ekar mo la ni na ka benta industry hadu saw ekar te palat na kani ka bamut ba kidon kam ban yo ka jingbet na ka dis council kata kadika ka an ka ba kabala menjur mo wala yo jing menjur apo kayong dorbar kabala long dangsyen bat agreement scam ba kani kanlong ka jing mentoy na kabanta ki pajba nong song ki baret ki badok ki basok bamakiru kini yo bantalem na kabanta ban yo ikijaka ban sinayeng te katahi kadai ka jing pensay na kaliang ka jungi